The main drug of use is heroin. Mo nganum kren halon kakiat tikal menta kipor bat ki samla jongi lalong kum badigo. Ladang itu hak ang ni kay personally ladang man define ikon employment dam kadi jing jing tu. Maka politics kesenian ladang ni jumur kejongi kalau kepas ni. Hi, Sinat College. Yes, tas koi. Oh yes, kini Riboy College kini ke college jom marang ba. Hai, di bawah marang ba macam marang ba man kelas teng yang ni. Excuse me, Riboy Sinat College. Shopping ni shay ngadon ke kubur ke tias tam nam ta jong PV kena samla ke dang wat ke kam ke jam. Hoi pila ban kamai nak ba pi join dia kan ni ke channel hapo telegram ni ke telegram channel ko pila ban yo ke jing hikai ke baler kumnu pila ban kamai online link bagi Google bat ki way. Kani company kalong genuine namar ka di ke jong ki perlok jongi nang ni pok jelahi jongi di ki perlok khasi ki jongi ba kerja ni company ke di ke Ugro tikila penia ya kan ka telegram channel katu kan ni menta ba ki kwa pat yo PVP penia don menta khna ki la ban ai ki jing hikai ba per ba kumnu pila ban earn ni ban kamai online mo ti wat khuslai kan ni kalong genuine namar ka di ru ka bala de register bat ka sarkar nang ni na po jela Meghalaya bat ki dei ki ba kwa ban hikai yi khna samla kumnu ba phila ban yo i ka kamai keji link ba penan kam ki tiar ki kor ki board ki internet ki pimdan kam man siu AA watch tingkaru em dak pi join free ba ye ka link po description bat phila ban yo ki jing hikai ba ken sai tam ki dan ru ye ki Instagram account ki ba phila ban ni ban follow tinga saburu ni QR code ba phila ban scan you ni phila ban join kita ke telegram channel ke jongki mo di wood wujud slam show join nam ta ta ke telegram channel kam phiru phila ban yo ki jing hikai ba kumnu ba phila ban kamai online what to kan penya video boleh jubun boleh perlap susin koi bak video hak juga si biko events dasing ini herpat sosial usning dan kowe ka program syuting ke ba behet ba andai kejingnya sam jimut kejingnya thir jimut no kejingnya jimut rule se keju kapor po Riboy Sinat College samti kile kini mai dei bat ki kena samla namai kena samla spang ka kam ka jam spang ka politics bat kiwe kani ka khilon jong ka cherry blossom khilon cherry blossom ta sikro bi sning chalo kani ka Riboy Sinat College kamti ngai ko sikhlang tong ba oi ma bakla de la rusak ki jelang yang kelima ni fine mana Hello sa college. Tup kan? Ni kelas Islam ni college? Kelas Islam? Wesh, ni sedang nak smile ano. Chalo. A few moments later. Pi kajing involve haka politics do menswa na do por banga ngalong kumbolong pi kubne. Ngar ngade yo student ai jing persiang banwa ya kilat kelenti ban yo jing nang jing sta na do mulit school national nang ta poya Shillong nang ta college and university but komputer je de jing involve apa ka politics kala don na do gitu gipol Ngalalong addicted to drugs and alcohol. Mental adon khadar snem bangalalai. Te kini ki khadar snem dei ba naka willpower jonga kumbang insulong bangadon monala di ban kala nga hap I give all praise and glory to God mo hakato kapor pade ngamtip ublay uji dia nga tangba kala long kum kala kalinti ba ublay use yang nga ban peni kilat kilinti ya kiwe ban like na kini ki jindi bas ne menta hari jongi the main drug of use is heroin mo nganum kren halon kakiat tikal menta kipor bat ki samla jongi lalong kum badigo Ladang itu hak ang ni kay personally ladang man define ikon employment dam kadi jing jing tu kata di personal definition jwa di be jing jing tu kam ni ge tin re la piong pat ladang i hap ban kren pat samansar ni sila la banong ya unemployment ni hap ban kren ya ta lack of opportunity lack of opportunity ban hak juga poru awareness hakbanong nomor ba pi ladangi kren yajing jaitu kamu de ba brokhoj briu hak ni de lu basmat lani kimlang salang di basmat ni khla samla brokhoj ni basmat mo ngihaban agree kata ti henrei pat kadon kampat lesi kum kata mong kata opportunity ban ka kerja awareness lani kumban tertib
ba kadon kani kalat kadon kani kebenta ba kadon kani ka mindset phang ta kam sarkar ban ki wei ka bala su thiet hakim lang salang ka jongi tingi don kam pan lesi komia ka jing pen kan mau ni ka jing pen smu thu pan ba kam dei tang ka kam sarkar ka ba phila ban tre kam tani ki babun ba ki ru ki lan ba phila ban tre te ngong ki piskong kum nei kani election atap yo bisa apian sa na in ya kata ta apian ping idan kum kini mindset kum ki samla imperkhat ikalawai ke jongi ke bawang semene pernah baka politics ke senior ladangi jimur ke jongi kalau pas senior pila dangi kran panggi kaniam kestarang ini blok kiram kristanam te kaniam kestarang repek aman ke benta ke bible labi ke don bet ke jingi dei pat ke politics ngadon hani ba mirul bon hakanu kudur ba kani ka panel discussion ka long ka jingmon toy le sin da benta jong ti khna samla hani to riboy pila le khnang ya gani ka panel discussion ha ka bedi bat ka phang ka samla bat gi juk jong jing kala bandi gi jing kala ka jing kiu ha ka jing nang jing stand nang ta kalat yo kam yo jam unemployment nang ta bedi bat ka sinsyar ka kadar ka politics nang ta ki imlang salang nang ta komno begini ada ladi nang jing lin ke basniu ku drugs ki jing di kiat ki jing di duma ke bun kini ki activities ki ba ki don ki merit demerit jong ki din ta ka daw kan ke panel discussion nakal yang jong ke CMI jing trelang bat ka Rivoice College la pelong hangit bat ngit scam chispa san 4% ngit scam ba kan long jing mentoy nang tai khana samla ki bala yo ban sengap ban sim benta na gini sembok perkat kibaret na kaliang jongi ki ko panel sebedon lang ila persyang ban bet yo sembai ban ong mo ngi scam ba uneu sembai un hab ha ka deumet bon nang roy lai prusha ndri prusha ba sis pasha na ka benta jongki kun samla gibi ki jongi ka kalong no discussion it was very good ka ba ka sultanat ba it was very lively but ka participation ka concentration jongki kun samla ro up to the mark but ngi scam kan long ji mentoy ta jongki ka a short message na bata ki khna samla ge jongi kun samla gibi jong ka temri boy jong jelai bro koi ba ka ba kongsan ka present generation jongi ki ban long ka ni ka jing long focus ke jongi ki issue ki no ge bangi persang ban tri kong ki samla ka dedication ke jongi ke jing long sincerity ke jongi ka ni ka vision ka bangi don ka jing penrit yelade ki jing surit yelade ka jing esha ka jongi kini it pays off ka tiya jongi ka bajangai ka bangi niat namar ba ki kentin ki ba u Swami Vivekananda ong mangam juklet adu mutaglam arise awake and do not stop until you achieve your goal nimde ban song thaj kum ki kun samla yeng joj tresitom adu madopoy sau thong jo jing jo ta fleshi bon ini kadang di sin ke beningkong mani ni song lang bati ba mirul bon ha kum ki par nama last time ngalong moderator haban biskam jar ki jang sibang betasi tinggi layu menikran kam kelut fleshi bon ki aga ju ko por yang aru ba it's a pleasure ana ba ngayo ekalat bat phi bene simenta ko panelist anot you have a learned person especially with experience as YouTuber or media nanta I wish you all the best namta ka channel ke jong phi ka group ke jong phi ba pinang la banang kiu saprang sakmat as a fourth pillar of democracy to nang ya saprang sakmat bliun don kar fleshi bon ma to anong kum ni ong yadon hei ong ha Free Voice Synod College ni halai mo. Ta biam na. Ya. Ta kanong ngidan hai pinong kumno. Har Free Voice Synod College. Right ta. Nilai dap kani ka panel discussion hang ni
Hey, kum tu ngidan hey. Sinat College. Yes. To skoi. To menta ba nginong? Nginong ang we are like nginong SCMI. Mo thank you SCMI. Mo to sisi to. We are like thank you SCMI. Ai tak peti ke macam tu. Oh yeah, all right. Tani ini ketika college, Viboy College. Laidap kini mino kalau ki bas hutanat nginyo bania sam ki sembo jeng berkat ki experience khamtam dak liang jonga khamyo bania keren kot kumni ki jaka pajba wala keren balan YouTube momen kepor kenre hutanat bania ajing mulem ikhna puli ting so comment ru bani dan bentar badiba Melbourne kalau juga kepor riba nil badiba bayar terang bat kunjung ni kong ni keli tar mana lagi video mana baru keli lebih. Today thank you Kulish Moon Riboy Sinat College ya jing piang subah jong hi. But let's say syam yang pat babi ko yang pakapor. Mo Kulish Moon. Klaring bang mo. Kami yung parang flight ang tak. Tip-top station. Nah, Kulish Moon palog si syam yang babi ko pakapor. Kulish Moon. So iba na Kulish Moon. Kublay siya buwan. Yes. Kemen ba matasingi wani lam di driver. Kita makala solid di kampus Riboy College. Oh yes, kini Riboy College kini ke college jong marang ba. Hai, di bawah marang ba macam marang ba man kelas teng hang ni. Excuse me, di Boy Sinat College. Ya, Riboy Sinat College kan? Riboy Sinat College di bawah you marang ba macam nama hati. Hai, nama hati wan saya wan kelas hang ni kan. Kini di ke college jong marang ba. Marang ba ngala pai college jong. Dah, Riboy.